barok na preng jongi ngi persyang ban I jau blei penban ngim jula ban job hakat kakam pitip ka ikadaw namar bangim singau tho ya ka jingmut ka basisha jong ka jingi ngile ya ka jimakla hanta bunsin ngile jau blei ban pan nau blei barki ong a blei ukhon jonga ushitom pen koi yo ukhon jonga a blei ngaduk balat hadukat ne penlong yanga ubariuspa a blei ka khon jonga kam yo briu som ha blei pen kundo yaka ubru ubadei a blei ngam don samla yarap yanga ban yo samla bangan ye tho hakawi ka khatin ngila ban ong bang le sho blei ban karpat ya ki ki bakan japrat he kane kamdei ka jingi kane ka dei ka jimbakla ka bangile ngide ban sngot ho ya ki nigi lai tli ki bang don kame ka jing it ka jing khwan bat ka business ka jing it bat ka jing khwan ki long mar prasha iwe Henry hapreng jongki ka don kata ka business haba ka jimut ka jongi ka long ban ai bat ban ai kata ka dei ka jing it haba ka jimut jongi ka long pat ban shim bat ban shim kata ka dei ka jing khwan ka badei ka jing it yala dei Henry lada ka jimut jongi ka long pat ban ai bat ban shim kata ka dei ka business ngan ong ipi ba hapur the om judon kata ka kenten jing i kibiru kila ban ong bagi i yepi Henry ngan ong ipi ba baro kilong ki ba syukur kalong ka jing i ka bathok ka jing i ka ba lamler don ka we ka kot ka bang ayok man pulih ka ba ong om don hapur the ke ba i yaki we mentah ngidon kata ka bagi khot ka Valentine's Day ka bagi wanra na resep ngi ka bagi import na resep ngi hakipor ki bang idang kena ngim ju benash phangata Henry mentah hagane ke juk barok ki ong I love you tang bakim singau thu ya ka jimut ka basisha jong kata ka jingi hatop hitip bah ka perthei barok ki ye tang namar ka jimentoy shimen ulok ui ya ka lok om na ka bantah ka jimentoy jong ka Henry na ka bantah ka jimentoy jong u shimen kalok ka ya ulok om na ka bantah ka jimentoy jong ulok Henry na ka bantah ka jimentoy jong ka ukhon ui ya okpa na ka bantah ka jimentoy shimen kane ka de ka lo jong ka universe ka an jong ka perthei kamde ka banga shubatai start kane ka jia namar baro ngi kwa ya ka jingsuk bat ngilong na ka menta ka jingsuk bat hakano ko por ka bangiyo ya ka ta ka jingsuk ni I yaki bat hakano ko por ka bangimyo ya ka ta ka jingsuk ngin om I yaki bat hangne ngi de ban suthu pa ka jing I ka basisha kamde hakabapan hakabangiyo na kiwe Henry ka jing I ka basisha ka de ka ta ka bangi ai yaki we Henry tang kawe ka jing I ka bangi lap hasla jong berthe ka jing I jong upa jongi ubah abane ka bagi khot hakti nongwe unconditional love ka jing I klem da po ngan ye tho ipi ya ka we ka jing I tho kana ka balam khot ba ha ka jing I de bat ka jing I la ong ba hisen ha ka we ka po don ka we ka long yeng ka batuk ba ki don armut kita ki shilok ki ba I ha I we kata ka lok ka don ye usnu upa jrong bat ba itnat ba Henry namar pakilong ki baduk kam jiyo umpanyang panta ya uta usnu jongka kam jiyo snat pan snat ya usnu jongka bat hagawe gasi ka ong ya uni ulok jongka pekat ne ka jing itanat uni usnu jonga sumpha se beit penthit ya nga ka umpanyang manta ya usnu jonga bat ka snat bangan snat ya usnu jonga ba un kham itnat shu Henry uni ulok bapli haga jing duk upun phai ya ne ka lok jongu takaba ong tangkat ban bam ngim jiyo pisa na eken ngan yo ki pisa ban thet ya kasnat bar ko umpanyang nak ta jongphi ngadon kani ka baji ka bang syute da usainar tang ban bujili ya uni ustrap ru ngam ton pisa na eken ngan yo pisa ban thet ya kata kasnat bar ko umpanyang nak ban ta jongphi bar hadin bala ong yak ni kintin umi na ying ban lek cha janga bala jongo bakat ba orang yai kumta ujai na jan jong ko we ka dukan ka badi baji upek ya kita ki baji ke ba itnat bah badan hakata kedukan bat uli rung hakata kedukan bandi ya kata ke baji ke barim jongo hakador ke bakat ba ula baniyo banda kata ke pisah ke ba uyo uthet ya ke umpanyang mentak ya ke snyuk jong lok jongo bat ya ke snat bakan snat ya usnuk jongka bat hakajan mid anda ulawan phai hayeng jongo umut ban ai surprise ya kata ke lok jongo Henry hakajing kendit jongo liyo I bakalok jongo kalak hap ya usnuk jongka usnu uba jerong bat uba itnat kalak hap yu bat usnu jongka lalong palong kot mentah kayo thoyu bakale sya salun nakamta ban khap yu to usnu jongka bat kata kadukan ka baka khap yu usnu jongka kade kadukan ka ba business ya kisnyu bat kumta habaka di ya to usnu jongka ka thet ya ka baje nakamta uni ulok jongka mentah bara armut ki yeng persya iwe ya iwe bara armut ki bat ya kata gift ban ai iwe ya iwe
bat barang armut geladap dak jing jauh umat hak tak kapor om namar baki bunod ya ke baki lalle Henry namar bakata ka jing i jongki iwe ya iwe bat kata ka de ka jing i ke basisha ka jing i ke basisha kam de kata ka bangi khwan na kiwe Henry ka jing i ke basisha ka de kata ka bangi ai ya kiwe ka kam ka bangi le ka bapan bha ya kiwe om nak menta ka jementoy jongi ka jing i ke basisha ka len yel de nak bantah jong itu ki bangi i ka jing it ke basisha ka de kata ka bangi hun bandu ya ke bade ki bakonor ha ka jing im jongi tang nak bantah ka jing pha jong ki te ki bangi i ka jing it ke basisha ka de kata ka bangi yo i ya ka khamat phu sam ki ha ka khamat jong ki te ki bangi i bat oj ka ne ka de kata ka jing it ke basisha ka bangi sngu thu iwe ya iwe bat ni persyaman im kat kum kata ka nongrin ka jing it ke basisha ka de kata ka bangin om kemi nanti na kiwe ka jing i ke basisha ka de kata ka ba i ya ka mensib om ya ka dur khamat ka jing i ke basisha ka de kata ka bangi khengkor ya ka jing men jong ki we om ya ka jing men jong la de ka jing i ke basisha ka de ban lo ha ka ta kom ba ke to ki biru ka bangi i ki de ban sngo lai lo jing i kam de pakan long ka bacanai Henry ka de ban long ka basisha ka jing i ke basisha kam de kata ka bangi shuban pau tang na ka shuntur jongi bangi i yaki Henry daki kam ki bangi pen i bangi i shisha yaki ka jing it ke basisha kam de ka to ka romance ka bangi late na ka we ka snong sha ka we pat ka snong bangi late sha ki restaurant haki candle light dinner lane ke jing yat haki jaka ka bakenja Henry ka jing it ka de ka jing burom bar ka jing shenya iwe ya iwe ka jing it kam de kata ka bangi shuong Henry kata ka bangi shule haka por ka bangi tho kan mau ye kane ba kam de bangi tho hap na mushrang bar ka kan thei Henry ka jing tho ka basisha ka de kata ka jing pen yasno yaki ar tali ke mensib bakin long ka wei ka mensib na kata ka daw wanam kan taj ya kita ke ba i shisha ye phi namar ha ka wei ka si pen sa kandet benru ba phido ya maulon nai ha ka jing wat ya kita ki mau ka kata ka jing pher hap dan kata ka kantin ka baong nga itnat ye phi bat hana i ye phi ha ba phi itnat ya usung tiu phi khet ya usung tiu phi pen kan dia ya uta usung tiu Henry la phi i ya usung tiu pin ai umi ya uman kasngi bat kata ka de ka jing i ka basisha bat ka jing i ka bacanai ka jing i ka basisha kam de kata ka bangi yo na kiwe kan mau ya kene ba ka jing i ka basisha ka de kata ka bangi ai ya kiwe kan mau ya kene ba ka jing i ka basisha kam ju ja tang namar ka jing jingai Henry ka jing i ka yap namar ka jing bomdon ka jing shenya kan mau ya kene ba ki bru ki ba wan chipi namar ka jing ha bru ka dur jompi ka jing ha ka mat jompi bat ka jing don jing em jompi kimla bandon rangkat bat phi si junom Henry ki bru ki ba pe ya ka mensib bat ya ka donut jompi kin ya sno bat phi bat kinom ya phi da leli ru em wanam persyang manwat ya ki bru ki ba janai ha ka jing im jompi Henry long shwa ma phi ki ba janai ngin sai kan doi phi ha ka bi pat ki video kat hanu ta ka por play ngor kui bi